Haleluya, ai nguh ïa u Trai. Ka ktien ka jong U Blei kane ka miet ka long na ka kitab Chronicle kaba 2, ka lynnong kaba 6, dkhot ba 26, 28, ka ong kumne. Ka dei ka jingduwai kaba u Solomon u duwai mynba u pynkyntang ïa ka temple ka jong U Blei ha Jerusalem. Pynlong lada ki briew jong me shisha ki la jngai noh na U Blei, la jngai noh na me. U da ong lada me la khang khop noh ïa ka bneng, me la set khop ïa ka bneng ban ym don slap shuh. Hynrei lada ki briew jong me kin wan ban duwai ha kane ka jaka bad kin kylla kaba mut, kin phla ïa ka kyrteng ka jong me, to sngap ma me na bneng, na ka khet ka jong me, bad to map ïa ki briew ka jong me. Kane ka dkhot kaba bud ka ong lada ki briew jong me ki la leh pop pyrshah ïa me, bad me men phah ka ïap khlam ha ka ri, men phah kita ki puit kluiñ kiban bam duh ha ka ri. Hynrei lada ki briew jong me kin kylla kaba mut, kin phai noh na kata ka pop ïa kaba me la pynshitom ïa ki, bad ba kin ïoh ban phla pat ïa ka kyrteng ka jong me, kin wan ban duwai ha kane ka ïing, to sngap na bneng. Kata ka dei ka jingduwai ka jong u Solomon. To sngap na bneng, na ka khet kaba me don, na ka khet kaba me shong, na ka khet kaba me synshar, na ka khet kaba me peit kyndiang ïa ki briew jong me, haba ki wan ban duwai ha ka ïing ka jong me. To sngap ïa ki, to sngew ïa ki. U ong to ai ba ki shkor jong me kin pynshah shkor, bad ba ki khmat jong me kin peit sha kane ka jaka, ha kaba ki briew jong me kin duwai, haba ki briew jong me kin pynrit, haba ki briew jong me kin phai khmat sha me, haba ki briew jong me kin wad ïa ka khmat jong me, kin phai noh na ka lynti bymman, kin duwai bad kin khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me. U Solomon u ong to phai noh na kata ka lynti bymman baroh ïa kaba me thew pyrshah ïa ki briew jong me namar ka pop. Lok ba ïeit, ka dei kata ka jingduwai kaba nga bad phi ngi dei ban duwai. Haba nga bad phi ngi leh pop, haba nga bad phi ngi bakla, haba ngi ïaid lynti ban ryngkang noh ïa ka hukum ka jong U Blei, ban pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid, ban pynsngewsih ïa U Blei uba Kpa jong nga bad jong phi uba ha bneng. Phai sha U Blei da ka dohnud baroh kumba u Solomon u pynkyntang bad u duwai ha kane ka ïing. Bad ka Baibl ka ong U Blei u la shah shkor ïa ka jingduwai ka jong u Solomon. Bad kata ka ding ka hiar ha kata ka sngi. Bad namar kata ka burom jong U Blei ka paw ha kata ka temple. Kajuh kane ka temple kaba nga bad phi ngi don. Ngim don ïa ka temple Solomon ha Jerusalem. Hynrei ka temple ka jong U Blei ka long ka met jong nga bad jong phi. Ka dei ka ïing shong ka jong U Mynsiem Bakhuid. Namar kata nga bad phi ruh haba ngi duwai ha kane ka temple ka jong U Blei, kaba long ka met, kaba long ka dohnud jong nga bad jong phi, ka jingim baroh phar, da kaba pynrit ïa lade, da kaba phai noh na ka lynti bymman jong ngi, U Blei un sngew na ka khet jong u. U Blei un sngew na bneng. Un phah slap ha ka aïom kaba biang. Un pynphai pat na kata ka jingrang tyrkhong. Un pynphai